Kumulay subon perlobi, kumulay piki paiba ki biju kerja nak por sekpor, nak bagi pagi video jonga po jonga nak adventure vlog 10. Paiba bi entah akan video ngadon ban kerni ban pensai kendiat halor kani gaman kaba Supreme State baha kani kajing trading license jongka VPP, trading license jongka district council ya ubar jela mo mentah nangis kemba lengba kade ke video kajing keren kajing pensai jonga kiba isi VPP ru pensai pensmoto namar ba katkum bagalong he kum kajing pe ya kani ka post kapan pau ba phim smotho ba phim pe phang sephang ka jingbut jongga trading license hoi nam desngo phla than namar ba kiba isi ye VPP khamtam giri upai ba le ide hok hi ban le chongshit ban om le ye kono klem da ti bne klem da wa de kono rim namar ba kajing so kajong ki temo yala kajong ka parti ka baki kersan haba ki iba ka parti VPP ka klan bor pelat koi ba o pelat ya ka kiwat hi kelar lenti pan pentreng ya ka VPP perlok bi ani thu shwai phi ba halor kani ka phang kajing kren bakla kajing kren bom chong nong rim wat kinong yelam kibala day kita kinong yelam re timpas nguthu kajing mujong trading license takano tamle kipai ba kin nguthu ya kata kajing mujong trading license mo dengan itu ip badon iwe MDC kan thai iba la bu jingkli po jongka dorbar ha district council mo kaba ilabu jingkli da kaba hongkum ne na pedeng kita ki khat lai tli ki trading license kan no ngut na pedeng ki khasi ki biyo te hangta kala pau shai bai tai nong elam tai bla dei MDC bla long member bro shi kato per sensyar ka seng ba mikmat bai mo ten re ikli kumta kapen iba impas nguthu ya kajing mut jong trading license re ha kajing tip kajing wat mi jonga trading license ka bambut kata ka penja jing pen itu mo ka kenja certificate ka kenja jing pensisya ba pila bentre ha kane ka kam lada pilayo ya kane ka kot keslamo ka ba pila pen biang ka ba pila pen kre kopi kot don kam mar kane ka trading license ka bambut lasna ya kane da kata ka da kano ka jela kaba ki lokal ki kemut ka bamut ki trai snong ki ba long trai ki trai jela mo kisna ya kata ka an ban yada na ka jing wan kni ki bar jela ya ka kam go jam hakte ka jela ka jongki te kumju hakane ka jela jongiru kadan kane ka khadisi ka district council kaba yada bat habawan ki bar jela bagi wat kam wat jam kin nam shio ban sutre kam kumto re kinda wat ya kita ki kinda pen biang ke kot dan kam kinda le wat naga kinda le pan jingbit kinda le pan naga district council mo bat ka district council du kan ai ya kata ka kam tang lada u trai jela u perdo presnam mo mla bentre ya kita ki kam te habo mla bentre ki haban ai namar ka ai hiru kam sya mo ban su khang lat jubor ban su te lakam jubor namar ba kari India hi jungyong kadai kari sensat ba bat kadai kari lai lu bat ba woi po nong India udai hok ban yo tre ban yo yai lai lu ya po jongga ri India dan re lengba ka jing namar ba gadan pat sakawe ka lat kawe ka kabu ka baki ai ya ki jelamo bakin don lagi jonggo hok pede
ban yada ban penyo lat ya lagi jong ki trai muluk mo trai jaka trai jela te kibu ya ki ailat ya kanika ka an kaba maki pat trai jela ki la ban bu ken ban sna ken ban khang lat ken ban penyo lat ken ba ki trai jela ken yo swa maki ya kanu ko kam ka badang la maki ban trai te haba kita kinong ilam kim suthu ya jing mut jong kata te mut ki rupa iba le ki bakarsyan ya ki wo kin suthu sino hi te mentang aku ampen chai sepi kumne bagadon goi ke post ke bala viral step bah po Facebook mo kaba kila shu ther be likil ka ki ba shu sipang woi tho dokum tai sipang woi tho dokum ne itho ha ta dor ba PPP ka kolar ban hanglat ya ke jing yo kam yo jam jong ki barjela ha ke jela jongi pen ban ki ailat ki kedup maki te ya kam ko badang la ki trajelaru ki ai pen ban yo barjela te ke jing tho ko bahar phojai dan ki nong tho ki bong ba pej war gane ke krup ru ki control le kita ki BPP namar ba kim lese kim pelai mo lane ki khang lane kim ki hawe ki pe tho kumte hawe ki tho kumte na ta daw ki ong kumta namar ba yo lese haba ki post ki ki admin kim accept mo ki post ki te ki ong ba control ki BPP te kane ka post kane ka post ka certificate trading license ki post ki kata ki ong kumno ba ke BPP hari-hari ka kener pisah hari-hari ka peniap yo pa iba kan bahas surok pat kan bahas ka jing perta pat ki perta i je benri hudu utata repei ya kane ka kam ka badang la ukhasi jongi ki ai pun ban yo war jela tengah so semut sisa belenga so semut namar bakin pei kan ketika kam ka ba ayo tu bar jela kadai ka kam ka ba kumno ka kam ka bala ki tra jela bentre ne ka kam ka ba de hok ban yo tu bar jela mo te hane ka kam ka bang kwa ban yetu hane kade ba kata ka kam gu yo tu barjela kade ka kam pris te bade kata ka kam pris kade ha ruyang hasnong ruyang ha ka badan ha jika badan ketika karkhana sna rot sna nar te namar bote u try karkhana te do dukhar mo te ऐसे ubun ki para jajungu ki para khar jungu ki ba don hakte ki jaka te ki kwa hi bandon lo jong u nong le niam nong le kom mo te namar kham tam re ud khar habodon ki company habodon kam kwa bi ban don kita ki nong kenya ki nong krem ki nong le niam te ka jingbut ka ba wan ra yo te pris ka mut bon le niam ken hakata karkhana jungu bon long tanong le niam unong duai nong pirat mo namar tin prank ki ong pris te hagak tin khasipat kadai ba kita ki briu ki dei ki nong le niam ki nong kenya nong krem te kum haga kum ni ki kristan ru ya ki padar ya ki pastor ki khot pris mo te kabumut kita ki nong peniai haga kam niam kam balang mo te pitip lengo ban yo i ba tamo ba wat tange kentin preso kem sotho tegar kompos jong ki pat ki pos sak tagador ka bakila de sotho ken te abang pe ngasu sam ki meruwe ngam kwa ra ban pen pau hapo jong ne ka YouTube channel mo ngam kwa ban pen mi hapo YouTube mo te rei habang pe ngai isi kata ka post kay ka viral ha te nganang perkhat bakin tanang kindon ki wei mo kindon kita ki breu ki ba isi BPP ki bala khamnang kham start mo kin pensailem ken kin hikailem ken re umdan re weru adu banga de pe nga kinong kersan pra ibapli kinur su ban along no ban reply ban persmuthur ki mla re
te namar ki ba lej pej hang te ro iman bun hi ki ba 4 detik bah mo ya ga jingmut bar kim dawar bni hero ting ba pli ki la hapsu ki hapsu ngam ki hab ban su pej kum to klem da la ban jubab mo te ngap de ngam ban sera ami no shikmat ban jubab namar bang i ba kita ki wi nong yalam jong kita ki nong shun BPP kita ki nong isi BPP ru kimi ra shikmat ban pensailem ya kita ki pralok sejong te ngap de ngamban sekeng ban mi namar ngasngo ba para kasihi ya ke bang yo jing tip ha ban ajing pensailem ha ban ya persothulam ya ke bade ya ke baklamo te ngaru ngadeu nong kersan BPP makanaru nre ngami sekmat benta ban pensai segitu ki perlok ki bakersan yi gue par ki parti ki ba bomyo ya kita ginong yalam ki ba sen ya ki ban pensailem ya ki ban ajing sailem ya ki ya ke bakim sai kim sothu te mentang ngami hangne ban pensai ba atau ke post ke bapi post ya phang trading license te sngobha delete no ba nang ba phin lai le rai bru mo namar ka karte ki jok pi hang tur ka pau te delete no ya to te ho ya ka ba ya ka jing sisa man ka ba dei jing sisa te post ka ba pimon bat ni ru ngim ong e hire ka hok ka jong pi ba phin post ba phin that kham tam le hab la isi mo la isi ya kata ka parti te hab hi ban pen bu nam ya ka te nre haba phi pen bu nam pat ya ka bom song nang rim te ka pau bi chen te na kata ka daw nga kum taw riu badan lem kata jing perkhat ne ta jong phi ki ba bom tip ya ka ne ka mat ya ka ne ka phang ya ka ne ka jing mut jong kantin pris mo te nga kerpat ya phi sngop ha dilit no te phin lai ka ja borom phin lai ka sakran ben sakhi ben ken mo te kane ka we nga kerpat ru ba phi ki nong yalam ki bala kham start na kaliang jong kine ki parti badan hak sarkar mo ki bala kham nang la kham start ki be mlin ban post ki bala shai krani e da ka ba phi sngo ba phi la kham sai phi la kham start phi ta jing sai lam ki ba pli ki ba don hak kaliang jong phi ba kin lai le rai bri ki ba pli tang ba hi namar ba kumno hi phi pensai haba yele jong ro bon ki post ki ba pikiran kelomar pikiran klebi pikiran songshit pikiran tang namar ba isi ya kata ke parti ke ba laki step bah te isu pen tho bria daki bom don daki jing tho ki bom don nongrim daki jing keren ki bom don nongrim te tangkum ne hi kini video te ngakerpat ye phi ki ba ki ba don ka jing smutho ki badan ka jing mut ka babai ki badan kata ka jing angnot ban penbaik lem ya ke jing mut jong ki bakador ya ke jing mut jong kita ki ba ibru ki ba sulong baik tang namar ba ki sun ki suat lat baik ban su pen sniu baik te ya kita ki bru ki ba tang namar ba ki su i kim tip ya ke badai ya ke babakla ki su kersan baik te nak ta daw ban sepryang ya video kanang ba kanig video kan long jing hikai kan ya ki babon te kan kum ba kalong mentahi jing ijonga ki pajba ki ba kersan ki BPP te la kham start hi namar nga i wat ban komen ru ki komen ha kata gadur ka ba sisin ba kim deyo jing tip kana kim not hir ban komen klumar ada ki komen ru ki su komen be kum ne hau pra tak ban speniap ni phi kum ta re kim omde pat ken ba ki kran thok kran syukur ka ba hadu tata tangkum ne hi na penkut na ini video te sa share yang ini video bahkan poi segitu kiba klaim ban penbut nam ya ka BPP kiba klaim ban su pentobrie ya kanu ka kammo ya kanu ka parti kaba klaim nongrim tangkum nehi kublai sibun kublai si jarngo